Haka khatlai tarik no pra uba renitin tongkar MLA ka mau kerwat ule pli pai ba e ka viewpoint ban petka e ka kshat urnar ka badon hasnong maurap Southwest Khasi Hills District. Haka jingelang pli ladon lang uai lauren yang BDO ka mau kerwat sin adi blok ki pai ba bat kisamla na kani kathan. Kini kesengi kelawan ra e ka jingkmen ka bakraw na kabenta ki pai ba kani kasnong bat kathan barok ka wei. Kini kakshat kalong ka beitenat bat kan long ka atiar bakraw ban kringi ki kmat jeng ki briu ki bawan ya suwari bat jengok kai sya kini ka jaka. Ya ka urnar viewpoint latei bat chnade ki pai ba na ka ski Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act MGNREGA jongsnem arjar arpulai hakamang pisa ka belakenjo sya ka khandai lak tingka bala pentre da ka Village Employment Council maurap. Ka skim no menteri rang ba ka jela bala ai arlak shiteng ban penjanai bat penitenat daki rong ki rupa pernai. La IT haka syarai lang Tourism Cooperative Society Limited ban peniat bat sumaria kini ke viewpoint. Kipulet ke social long kila peni da kakam bantek lakam ye ki briu ki bapendat diki silencer ka angsla haki arsyaka lani haki kali bekitelun syarum syeneng hakini kenong ba. Haka khatlai tarik no pra ki pulit kila yo bat chispa prapway teli ki kali ki bepenon kam de ki silencer ka angsla ki bepenwit e ki briu hasnong hathau bat halinti singkin da ka bateliat lengkenap ye ki haki syaka jong ka kor ramha kerdem surok lani ka road roller ban ajing snengi ki terai jong kini ki kali. Ya ka jing teliat lengkenap ye kini ki silencer lale Police Reserve Shillong haka jing don lang USP East Khasi Hills ba Sylvester Nongtenger ba USP City ba Vivix in. Kindon bon ki jaka ka batum kini haka ba kin yo kon wan jino kai per the par kali ki jaka jugi kalon ka baponam ngak me lanti benadon ka jikarlan ba si sen kasngi ki babon ba ki samla jugi ki yo kam ki yo jam lengba na ka tourism ki yo kam yo jam haka ba ki tre ki hotel ki tre ki homestay ki tre hakini ki tourist spot hakini ki viewpoint haka ba kini akan long kala ai ka majam ki khon samla jogi akhon gawe ki jitre lang jo ke jat benreu jo ki samla jo ke karong ka khan ki samla la ke shang maura ha ka ba philong ka snong ka badon ba ngalor jo ka jindong ka ne ngin persang malik pet se ki gawe ka onar falls bar ke snong jo phi ka ne hasan tar ba ha ka ba kino jo ka berthe ki ruana ke snong jo phi ban pet ke ji itanak jo ki lo ho ba tang ban supet nang tai Najong lum ban phai ban pet ki thanong nam haduk kat lo kaji itana ngawan mene ban let hantai halum jitep ban kira kali haduk hantai halum jitep kat bang nang yat nang to nga yat kali ban pet ya kaji itana chok ka mariang baro kawai nilai sundur ya kidur ki itana haduk kata-kata ngalapa hai Mrs. Junai kadur oh ilai ro ong pi bahabreu haduk kata-kata ngong dei bahabreu manga ka bahabreu kene ka jaka ilai ro enga kumta ngong bahabreu re ka bahabreu kene jaka dia dah berkata okey lah internet hadap kata-kata. Dan mereka kata ini skam. Nak kaji terlangnya tiga senang kau. Berkepada baro, berki departmen kepada nak kena distrik kecuali. Ikut universiti tempat kumbat ngale, ya kena ka, ya lale ya kena ka viewpoint hang ni. Ikut universiti departmen baro, hak bagian sapersan, hak bagian yok berdalam kemat. Nak kalian jongi kumkinong kemat. Ban lek ban wa, ban ai ki, ban yok ban sedang. Lah kalau izin sedang ibarat. Dengan kreatif bahkan dia yang kumne haka bagi departemen kin board kenang bagi yoi bagi tourist spot barok kindai ki jaka haka bana kaleng ka sarkar ngini dan menta neleng ka snong dan menta neleng jungi kinowi khat ngini dan menta bat hang tang yoi ka cingkala jo kare ka dom tan jimi